Kejaka kebasipo la lo jubore kijan ujisu. Hakane kejaka ngin yo sngo ban ngi yo I. Bakumno kita kisipai kila lo jubor ya kijan jong ujisu. Nakamet jong ujisu. Ken mau bakajan kila dambet hakado namar kasnam namar kijingmong kata kajan kita kijan ba upong kila dambet hakado. Ba kita kisipai klem jing isne kila pajot ya kata kajan. Baru ujisu la penlau jan hakmat jing paj ba. Kano kadai kecil ran, kano ka jing sngo ran. Ba khamat ki paj ba la lo jubor la law ya ki jan jong ujisu. Om tang kata kadok ju jisu ka ko snap habala lo jubor ta ki jan jong jisu. Namar ki tu ki jan ki bala dambet kadok ju jisu la pajut kensan hadu ba kadok ka ko snap. Kano ka jingpang, kano ka jingmong. Ka bau jisu usha na ka banta junga per jong pi ba u yang nga ba dia pi. Ku jisu tu law no iki jing sniu na ka ching im ching kumba kita kisipai ki law ya ka jan na kadok jumi. Tu law no iki kampom man iki pop ki sang jungi. Bat thang no ya ki ha ka ding bom jukut. Kenapa ka mensim jungi kan kuat. Kenapa ka mensim jungi kan long ka ba bidor bandon ringkat bat me. Bandon ringkat baru kupa jumi ha beneng junom.